Te mynta ngan wanrah sha phi kawei ka jingïathuhkhana shaphang kawei ka riew kynthei kaba ïuh tnga dkhar. Kane ka dei nangne napoh ka ri Khasi kaba ïeit eh ka jong ngi. Kane ka bynta ka shu long tang ka khana, nga shu kwah ïa kaban wanrah ka long kum ka nuksa ïa kito ki thei Khasi kiba ïuh tnga dkhar. Bad nga lah ban ong ka lah ruh ïa kaban jia ïa kito kiba ïuh mat ïa kaban shim tnga na kiwei pat ki khlah jait. Bad la ong kane ka khana ka long shaphang kane ka kynthei Khasi. La ong hadien ba ka la ïuh ïa kaban ïaïaid samla bad une u dkhar uba dei u khlah jait. La ong kata ka jingïeit ka jong ki ka la nang threh sei ha ka jingim ka jong ki baroh arngut. Bad la ong katba dang mih ki sngi ki por, ka jingïeit ka jong ki ka nang ïai kyrsoi na kawei ka por sha kawei pat. Bad la ong hadien katto katne por, na ka liang jong ki kmie ki kpa jong kane ka kynthei ruh ki sngewtynnat bad ki sngewbha hadien ba kane ka kynthei ka la wanlam bad ka la wan ïa kaban pynithuh ha ki kmie ki kpa. Bad la ong kine ki kmie ki kpa ki jong ka ruh ki sngewtynnat ïa une u khlah jait, namar u dei ruh u briew uba riewspah bha. Bad la ong katba dang mih ki sngi ki por, la poi kata ka bynta ba kin ïasah ryngkat noh ha ka jingim ka jong ki baroh arngut. Bad la ong kata ka jingïeit ha ka jingim ka jong ki ka nang ïai kyrsoi na uwei u snem sha uwei pat. Bad la ong ki la ïuh ruh la ki khun ki kti ha ka ïing ka sem ka jong ki. Bad la ong katba dang mih ki sngi ki por, kata ka jingïeit ka la nang ïuh ïa kata ka jingshaniah iwei hadien iwei. Bad la ong ka la poi ka por ba une u dkhar, u tnga u jong kane ka kynthei, u la ïawer ïa ka ba kan leit ïa kaban bud ïa u, ban leit sha la shnong, sha la kata ka jaka kaba ma u u don. Bad la ong kane ka tnga ka jong u ruh, da ka jingïeit, da ka jingshaniah, ka kohnguh ïa kita kiei kiei baroh. Bad u la ong ruh ïa kane ka tnga ka jong u ba ka dei ban rah shibun ka pisa, namar ha ka jingïaid lynti shibun bah ki jingdonkam. Bad ma u ruh u dei u briew uba riewspah bha. Bad la ong ka la leit ïa kaban bud ïa une u tnga uba ïeit u jong ka. Bad la ong kaei kaba la jia hadien ba u la ïalam shatei shapoh ka jaka lane shatei sha ri dkhar, ka ïoh mat ïa ka jingsuk ha ka jingim ka jong ka, namar u dei u briew uba bit uba biang. Bad la ong katba dang mih ki sngi ki por, u la sdang ïa kaban pyni ïa kaei kaba ma u u la don ïa kata ka tnga kaba ïeit eh ka jong u hangtei hapoh ri dkhar. Bad la ong hangta ka la sdang ban ïoh ïa kata ka jingbym shaniah ïa la u jong u tnga. Bad la ong ka jingorpait, ka jingïeit ka jong ki ka la sdang mih ha ka ïing ka sem ka jong ki. Bad la ong une u tnga u jong ka u la sdang ïa kaban ñiewbeiñ, u la sdang ïa kaban lehbeiñ, u la sdang ban shoh ïa kaban dat ïa ka ha ka jingim ka jong ka, ha ka por kaba ma ka ka leit ïa kaban bud ïa la u tnga shatei shapoh ri dkhar. Bad la ong kaei kaba la jia hadien katto katne por ki la sah hapoh ka ri dkhar. La ong u la wan ïa kaban ïalam sha kane ka ri Khasi kaba ïeit eh. Bad kane ka tnga ka jong u ruh ka la kwah ban wan ban poi sha la ka ïing ka sem, bad ka la kwah ruh ïa kaban ïohi ïa i mei bad i pa iba ïeit iba thoiñ eh i jong ka. Bad la ong kaei kaba la jia hadien ba ki wan nangtei shapoh kane ka ri Khasi kaba ïeit, une u tnga u jong ka uba long uta u khlah jait u la ong lypa ïa ka, ym bit ba ma ka kan leit ïa kaban ïathuh ïa kaei kaba la jia hapoh ka jaka ka jong u bad ha ka ïing ka sem ka jong u. Bad la ong kane ka tnga ka jong u ruh da ka jingïeit ka la smai bad ka la kular. Bad hadien ba ki la wan biang shane shapoh ka ri Khasi kaba ïeit eh, kam shym la ïathuh ïa kiei kiei baroh kiba ma ka ka la mad ha ka jingim ka jong ka. Bad la ong katto katne por ki la leit phai biang shatei shapoh ri dkhar. Bad la ong ka mad biang shibun bah ki jingeh, ka mad biang shibun bah ki jingïaleh, namar ba une u tnga u jong ka ruh u don la ka lok hangtai hapoh ka ri ka jong u. Bad la ong ruh kaei kaba la jia ba ïa kane ka tnga ka jong u u pynlong kum ka shakri, ka nongtreikam ha ka ïing ka sem ka jong u. Bad la ong ha ka sien kaba ar, Hadien ba ki la wan phai biang ïa ka ban wan sha kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Kane ka pynpaw shai ïa kata kaba une u dkhar u don ïa kata ka buit poh ha ka jingim ka jong u, ba khnang ba kine ki kmie ki kpa jong kane ka kynthei kin ïoh ïa ka jingshaniah ïa kaba ma u u don shisha ïa ka jingïeit bad ïa kata ka jingbahkhlieh ïa kane ka tnga ka jong u. Bad long ha ka sien kaba ar, hadien ba ki la wan phai biang ïa ka ban wan kai biang, ïa ka ban wan peit ïa ki khun ki kti hapoh kane ka ri Khasi kaba ïeit. Namar ki leit nangne shapoh ri dkhar, ki leit tang bad ar shi lok, kim shym la ïalam ïa ki khun ki kti. Bad long kaei kaba la jia hadien ba ki la wan biang sha kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi, kane ka kynthei ka dang don bok, ka nud bad ka pynpaw shai bad ka rai kut ruh ba kiei kiei baroh kiba une u tnga u jong ka u leh ha ka jingim ka jong ka kan phla lut bad kan ïathuh lut. Bad long dei ha kum kata ka por hadien ba ki wan biang ha kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi, ka ïathuh lut ïa kiei kiei baroh ïa ki bahaïing ki bahasem ki jong ka, ïa kaba une u dkhar u leh ïa ka kam poh rati ïa ka jingim ka jong ka. Bad dei kum kata ka por kane ka kynthei Khasi kaba ïeit ka jong ngi ka lait noh na kita ki jingshah teh shah khum ha une u khlad jait. Bad long ki la beh noh ïa une u dkhar bad u la wan phai noh sha la ka jong ka jaka kaba ma u u sah. Bad dei ha kum kane ka por kane ka riew kynthei ka ong, ngam kwah ïa ka ban ïoh tnga dkhar ha ka jingim ka jong ka, namar ba ka la ïoh mad ha ka jingim ka jong ka, ba ka ïoh mad ki jingeh ki jingjynjar, ka ïoh mad ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ka, namar ba ka ïoh mad ïa kiei kiba u tnga u jong ka u leh beiñ ïa ka jingim ka jong ka. Bad dei ha kum kata ka por kane ka kynthei kam ai ïa kata ka bynta lane kam support lane kam kwah ba ki thei Khasi kaba ïeit ki jong ngi kin die tad dor ïa la ka jong ka jingim, ïa la ka jong ka jait ka kynja, kin die tad dor ïa ka ïing ka sem, ïa ki kmie ki kpa, ïa ka ban leit, ïa ka ban poi kha bad kiwei pat ki khlad jait. Bad kane ka thei Khasi kam sngewtynnat ba ki thei Khasi kin ngop ha kum kine ki bynta. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta, kane ka shu long tang ka jingïathuhkhana kaba nga shu kwah ïa ka ban wanrah ha phi kum ki nongpeit ki nongjngoh jong kane ka channel ka jong nga. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat, khublei shibun.